Nagaliang jumpa des parsing rani hinne kasi kalai trek naila aja apuar ulapen pawa kila pathai kubor pensko ya ka RTI report haka bayo amentaksi na poka personal department hapo ka sekretariat haka jekran bakila pathai kubor ulang baga jingwara ya roster na benta bentap kam tap jam hapo jong ka jela mikhalia kumba shupen kamaru bakal reservation josem shiaja kandai spa nya puar alakran shai badan ka reservation na benta ka rikasi jaintia bat garo ni wan ni nam taban ai gani ka RTI report kabayo mentasi na po personal department po sekretariat gani ka RTI report kade ha kalor ka reservation roster ma kumbi TV brosyata kam judon gani roster de hadin bala IKIS dan gani ka ganira ar marak ya state government di hadin ya IKIS gani da lembaga PIL sumeto PIL di kalau pelong ya ka high court dan penmi ya ka order ka santerik banai basa araja arpoa di kani ka order ke debe ke jing penbor sarkar ban wara ya ka star namanta ka thep kam nepjan hapoga mekhalia kumus kan mau pi ba mekhalia ke don kat kum ka reservation kat khandai spa nyu ai la ken sai ba kadon ka reservation namantaki khasi jaintia bagaro kumpa prapo persen 1% namantaki WKST BKSC but khasan persen bagade namantaki general ti habe gane bros kata desya ka ye gane namanaka government of Mekhalia kam pentri kam gane ka reservation register ti imat klapelong ya ka benta magane de ganti namar kumbalong e ka uniform reservation apa India hi karostar di bandon baik makade kamram jeng office ban mentin ya ki record aba tep kam tak jam hoi bros kata lale ya ka linti ke babahan dari kam de pat kenti badai dari menta da jing I board jing I direction da ka high court ti menta makade kamram jo ka government of Mekhalia ban le ka linti ke badai hom de pat ya ka babah ti habede bagane ka order na ko high court ka pelong ya ka ba na kaliang ka Government of Mekhalia ka pidang subha hal organika hukum jeng high court dan menteri kami ka rosta ti kani ka rosta ka de kata ka benta ka ba man ki office ki de mentien ni record apa thungkam nam taki brio ki bade na do journalist ki SC ST giwe bat ke nam taki genuine tribal apa jela juni ti habede begane ka rokom kani ka katkom kane ka order berkane affidavit ke bala ai da ka government of Mekhalia spo ka high court ka pausha ba hne ka reservation style will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion kata makam trai kam ya bade transfer ka deputation ka promotion habede ba temporary appointment nya mata ki employment na mata sabu san sniro kane kam trai kam kane ka roster ti kane habede ba kane ka jing thungkam nam ta kini work chat staff work chat mean subu benta kuma PSE apa ka health department mabun ni ki department mabun ni ka wan na ba scheme te berbori ka scheme ka shuan lam som tu te no trade don kam ban thung gi work chat te gum i hadu mentai ka bala ban thungkam ki work chat de gum department gum ka health bat ka PHE nama department ni department kiwan ka scheme baga department kedon kami kedon te menta pentelun itu scheme te kumjura nam ta ki contractual appointment kani ka roster kamlong applicable namenta kinong tre apa Mekhalia te habede bat kani ka benta habede bat kani jing tre kam kani ka roster pade kamla ban tre kam habede bat kani ki person with disability kaniro ka roster kanom trikam gini ki khun ki badan ke jing khotmet nadu badang kha kaniro ka roster kam trikam dia bede baka kaba tikana ban pensaya pieng ne ka de nat maria wan kan trik kani ka roster ti ka department kala ai da ka order ba banang ne khmat da wan ke overtime ka vacancy la ne jing ka recruitment thamai da hapo di MPSC DSC Shua ban ai overtime kot kubar nang kamram jo MPSC DSC la nek department gidi pentip shua sepoka personal department adien bayo jing bit na personal department ti gani ga department ne MPSC kala ban overtime ya ka post ta ban kong ka ba ara ke deiba kini ki head office kini ki head department baro head department subu kum ka directorate nang ta kum ka
chief engineer ki head office kamut lese kum ka high court kum yi tu sni ba high court ka like pur si shpotali laingut ki yo ki khasi nyungut ki yo karo te baro khot ni bu jingli bali kalong gumne lor kanika rosta na khat ka badat pentri kam nang kong e rosta ni I ba kadega ka high court of Meghalaya te jingli bali kalong gumne karkum ka nika orda na ko Meghalaya government of Meghalaya ka ongba kini ki head office ki deben pentri kam ya ka rosta na du usnem nyu fuar ki deben khali ga ki fai bar khot kat bala ya ki fai deben thlil bar khot na du usnem nyu fuar hadu ki batung thamai menta ba kata kamut banya syai galong banang ne khmat hangne po head department badon po hangne po shlong kamut babu ni ki khasi ki nami akam chu nang ne khwada po kan ka head department po shlong namar kini babu ni lese ki don ki khasi ba khambun te ban maintain ya record mut lese ki bon khasi hap thep karo kom ga orda galong ba ki kar notification no I ba kai ki karo gi yo do nyu khasi gi yo tang lai ngut ti kata ka pau ba ka don ka jing thep kam man chwa hang tu bai kut ba ki la bon khasi te ban maintain gi record te gare ka de kamram jo khai kut ban thep sa ki khambun da ki karo ti kani ko orda kan shai ba baro ki department ki head department ki directorate bade po Meghalaya ka mun nes khmat kin khli ki fiber khot ba kin pe check par khot kanongut ki don ki nong tre hang tu kanongut ki don ki karo kanongut khasi ti ba thep nang thamai nang nes khmat ki de ban sim kar kom ka jingdon ki nong tre la la bun ki khasi kin thep se karo unta te ti hang no hang ne ka don ru ka benta bade ka district pada district kumut kum ki DC office kum ki district agriculture officer kum ki district agriculture officer kum ki EE po district tigini pada karkum ka notification kar khandai spa nyu fu ai ka kan shai bai kini kani ka submission kan nom trikam kamut kalong bai kini kin pej be ha ki jingdon gi tu snong gi ba shong tu ti jing snong be dang tu sibu menta nang kong ai kin yo kam gitu gi try snong nang tu kata ka basai ki try snong nang tu ki ba apply kin yo nang kong itu kam namar bagi de ki try snong gi basa ha ka tu district cuba ko hama karwa nang ne smart ko hama karwa mi bayo nang kam nang kong gi de be ki basa tu district tagamut kan wan be ka general 80% tang ba ka free friend kan le be se ki tu ki try district ki tu gi we kin wan hadian la da kim don ki try district ki tu gi we karo khasi gi la ban thep ha kitu district takat kom kani ka order kap ken sha hingne ba hai bade district kani ka nom trikam kata kamut kalong ha ki district kimut kin ai preference chwa yek tu ki traisno mat ka kitu ki basa ha ko ka ki permanent citizen jong tu ka district te bat kum ta te te kani ka pau ba ha ka don ki jing tho ang ne ka ba ong ba ha bede ba kani ka jing nam ta district te kalang government ro ka ai ka jing much governor ba kin governor penmi ka orda ka bathamai ha bede ba kani ka jing thungkam ha district namar district langi but ya kani ka ro start ka wan ra jing ba ya gi beriu gi sung sung gi basa hantu namar subu ha ka nakaru gi yo kam ku ma khawrat ti gi sa stai stom kale kule kuthi kum no de ra ba kon makti sene ta ding jing ba khrawa no gi beriu la im chatu ki khon gi kthi kum no wara sene bu ki banang ne ki he gi san nang ne ki khon gi kthi gi don ne kum no gi le chkaro te be dei ba ne kum ba long dadu machwa kar khandai spa nyu puar ba namta district hi kan ni reservation kan nom trikam kan fast preference ni kan le situ ki traisno te ha ka don ka opinion hang ne ba kan nom don su kata ka 40 hande kan don ba ka 80% general namta kasi ba karo 80% general kamut ha kitu district kin khot application tang ba fast preference kan le namta kitu ki permanent citizen jong ka tu district te be de ne te ka don na ka government kala ai ka jing thosh ko gubernur nam ban penmi ya ga wei ko arda na gubernur na ban da ban dikam ya kaneka district